Kasamla ameba ai hun shisha kharbi kabadai ka khana school jong Saint Paul Higher Secondary School marbisu hadin kniat kanta bakalayo bankai yuso jong ka jingjob hakji khun ya ka examine secondary school living certificate kabala punlong da ka Meghalaya Board of School Education da ka bawan baningkong hakathup jong ka top 10 kalek ban ai cm haman laki kamera class bakin tresi tom hak jingpuli khnang bakin yo kumju yuso jong ka jingjob kumbakalayo. Sebab dia tolongkan dia jing tepat yang punya teristang lagi jing boleh jauhi nak warak buran ke sekolah baru kawai dia punya teristang lagi baru harus dan citmu dia punya teristang dia punya try your best mau kena berpuas kita kata lagi. Hak jingpuli ka samla ame ba ai hun shisha khabi klai thu ba ka por ba ka dak song class 9 da ka jingwan ban leng shop ka klam covid-19 ka ta shibon ya ka jingpuli namar baladu ki class bat hap shule online bat namar ka dei ka sin ka baningkong ka sem sitom ba rei da ka jingtre sitom kinoi kai harin kat bat ka jingtre sitom naladi baro ki jinge kim sem lala ban khang la ya ka hak jingpun khre ki examine secondary school living certificate ka samla ame ba ai hun shisha klai thu ba ki don ki por ba ka sem jinge bon sien ka chuyam yaladi rei ki me ki pa badan hasanda jongka ban ai siam bat klam daklet ru ya ublai kini kisnam ke baladap nadu basang kelas 9 mak lawan ka ni ka kelam jingpang te kelakta shibun hi hagi jingpule ngiladu iki kelas hab shule online class mangili la jencar bhar mirang di first time mai dang ngeret te hendrai ki ni ka gi simbai online class ni sedang kham hadin di ya lockdown tu te ngarunga sila stam hi baki online class tu bangan ngap hai kin ki jing jabatai jong kin hikai kumju ru hi ke mobile phone ngasih page hi ki apps yang sedang download itu ki nak hikai nak ki no hikai hari India tu kan ngasih page nak videos na YouTube ru hi seksan gra hikai ngasih wat hi ru te ngasih ka ajing app sibun hi kan mobile ru dengan nang mentenan kam Andre hakni online class hi hakor sang class 9 hi la kham kiu hi ka percentage kan dia nomor ba kalau long lembah ka online class ka ajman toy te jing puli ti jing ta hi kalong bangem ya wan school kham jenjar ni bak thu rel rangi tristam hi am ni la bet ngasih tristam hi man kamien tu syai practice maths bet ngasih syai la stam ite ki subject khoi ba ngasih phone gina hi kai ngasih keli bet syai panjing mut ki don kipor ba ka biang don kipor bat ba syai ka long ba ang teng hi kam julong ta ba long bun sin ka syai long hi ka biang hidat work sini teh ngasih online class ni kayak ban batai bah Mencah ke podang ret kadang kham jitu nga rekod dawan school tu nang shule tang homework rekod tang dan test ngunjuk rekod datang ba tiga bor boleh la ai ma tang ngasih one first week tu pom cha dang ret dan hi por bangam juan ni ru first ta mentah ba one school hang ni duduk kelas 6 nga one first baik naduk macam dang ret kelas 6 haduk mentah kelas 10 macam kelas 6 kelas 7 rekod tang por badan test dan homework dan teng dak kuat rekod la krek por macam kelas 8 kelas 9 kelas 10 ta la khaminat por macam kelas 9 kita doban sedang naik kelas lockdown tu ni la kuat rekod bahan mar kami Klik school show la kuat bahan pekot teh naduk ba sedang online class ngala syung minat bah asu syong he yeng la rekod baik baru hisni tu si arab kam hi yeng ru balong la ai por bah teh rekod por syong kelas 10 ngala ai por bah rekod bah man kesni tu syong kelas 10 lai la san gentai si rekod dan for exam kum ni lai ba rekod bersimit hi dan perlakor ru hadu dan la baik setia naduk bang sedang men syong kelas 10 hi ngala dan jeng temu baik bangan lek bah baik bangan wan sakmat ka school ka siang baik naduk masyahin bang syai one first baik naduk nang red te siang baik bang dia ban tristam baik bangan one first baik kan kelas 10 ma ka buat exam yang dia mantap baik la ang kaptan kino hikai email par syai encourage kan nang wan sakmat te ngala por basang kelas 10 ru hinga le online class baik ka bhai ru tang ba dadangi le tempat ngila baik kan por basang kelas 10 ki sim kelas ni hikai man kamiet ngaju practice baik ka maths tang kata hi ka maths man kamiet ngashi le baik ka science ka social science kam ki tu ngala man la kasi dai jing hikai ni hikai ru ha ki online class la send ki videos la ai jing batai tu ngashi pe hi syai wat hi na youtube ru ki jing batai te nomor baik dangi yo batai kam benia shu kam sutu kan dan ki batai sang ki working jing ki tiar tapi bhai ka videos pada youtube kam sutu shu dangi pe bhang tu kumju lengkap bagi hikai jing kino hikai tinggal sutu kumju ru nga idan ibe isa ngasih like ha yeng jong i sebare te syai hikai ka maths science ru ai hikai kindak kindak bila ai yarap shibun ha nga itu ru
kebaningkong hita yang aingu ubelai hi balai rap ngaba ai ke kemat ke kebakia kumjo i meme paru i akersan bayang ai ai men sim ba ngaman kapor da shamjing ru da krekot dan bun sim tong shay yam ba ke baka tuma ti mi pa dan mi hajan ken ban kiwan baik kiwan pentingan baik tu si ong shay ya duai ken ngong ya bu jing duai ke bangan khuslai da krekot da kam tam ni metrik le ka ya baka social tuma pa krekot ngala yam ba tang ba ngong mi pang ong tingin sia bu he jing duai mo bangan la ken bakam non baik ke pipa bangan tho ti lawan ngila ibu jing hadian ketupat ngisa khamla ti kino hikai ru hi de giwe hiba ai men sim bhayanga kila hikai bhai ru repeat baik hikai repeat baik ka bangin sutun keli hikai baik ki keli ru lang sutun em ki hikai bhate ki sutu bhai ru ki hikai jongki dan khen average eta san ru kanta ai dan tentang pra dan tentang ka posi pra kan taru dan tentang la practice math tu hadu damiat tu hadu si baji dang tiak nuar kwa pendap be ketu bangla mut kan dah kini sekolah galong hanong kendang tu bah dan solat modern di bangan pois ni khmat ru banya compare bagi sekolah teh tang ba baru khaji ke beningkong kadi ke jing kristam hinan ladi bangila banwan sakmat kumjuru dangi kino hikai ru gi long kiwe hi ba biang teh high school jungin hikai ke hikai bha kila ai bhai jing kai ko ba biang bhai ngi bangila ban suthu ken dangi ladangi kre bha te kumjuru gi kami kasih mong he di banya ai men sim kasih king banya kristam bang siong ni kumno kai ha jela jungi di mesti man ai lat iki wei te sidan ge jing so kwa be bangun wan sakmat ngam kwa man ai lat iki wei ben riu king bikin tam ngasih duai beleng ong kwa bangun be sakmat ngong di pernah buram bi obelai te ngasih duai te obelai la jawab king jing duai janga mo banyu pe tikai ka kupor jung pi naman ta kini ki sama pada bakin sungtu penum baklai ya hakum ka juk menta bagi kami kor lekin num kamu ha jing sutu janga te ni kami beri baru kali dengan yo kai komtam ke mobile phone hi kalong pensai hati yang ki beri tengah rumah sto hi bang abang mobile phone teng da sim kelas itu video si wan si den page kai ba internet ban page ayo kompet teh tambah long dalam page pangla subabi ya ko por bala pen kai ngasih subabi ngasih ngala kalau mut nak nga kret nak ngapen ki video ibadai panggi jing ka school lada ngilah kan bengin lek bala bengin ailat kan mobile phone ki social media per bengin dei bande ki ngamju lek hira ki Instagram iru ngamju lek Facebook ngasih tang YouTube baik ngasih penang kam te YouTube ngasih tang jing kai si dan ki link per ki channel per ki jing kai si yo sibun hala ngira smart ban pen kan ai jing mentoy ni sibun Habayo bani keren bot principal jong Saint Paul Higher Secondary School Ufada Jemris Chela ulai thu badai ke jingtre sitom ke samla ame ba ai hun sisa da ka baminot bat penkre bat ka jirap kino hikai ba skol klayo ya kani ka nam bat ka burom lengba ka jingjob kani ka samla puli kare ke burom ka bangi ai ning kong show blai na ka benta ki jinggar khu ki bolo thesai khamtam ya ka jingkoi ka jingkhia ulai ngi ka ba ar ngai khu blai ya ki no hikai ki bla tre sitom kiba don berbor ke mesim jingkit kle ban yalam ya borok ki khna hi ban hikai ya ka ke babahatam ka akor ke buram khamtam ya long bre man bre bat ka puli dang le ka balai ngai khublei ya sta vice principal jingiru ibakit khia ba tre sitom ka basang ai khublei khamtam yi kimi khpa jong i ama ba ame ba ai hun sha kharbi ibrai buram ya ka ying gasam ba ngangai ba hapdeng jing tracy tom jung i kalawan ra sya ka buram ka ba krautam ya ga ying ga sam ye i ba khamtam ya ga school ha ga jing i junga ka kum jing batai jung no hikai ini khna ilalong berbor i khna i batista ka baningkong batista banwan school i ba e ga jing puli ba di badon nong rem ru ya ka ka ba i don banwan ha ka ni ga school te ka jing tracy tom jung i ka de ka jingwan naladi hi bar ka jing ai men sim jung kimi pa bad ha kino hikai ki appreciate berbor i namar bai don berbor ka men sim ban kli la don habam so thu baladon balai i lupa ya kata ka jing job jing i nadu ka jing tresh tom jing i let's say ki performance ka bam dei last moment let's say manda ka por kala dei hi ka jing pung khre na ka benta ka jing angnut ban yo ya ka jing job ha te ngangai khumbo ong ka kentin ublei ya rap ya kitu kibreu ki bayarap ya lade te kumta
ka ngi yui ya ka potentiality but ya ka jingla jungi omde nomor ba istat Henry kataru ka don lang Henry ka jing treshitom but ka perseverance but ka motivation let's say ka jing snrop lang jungi kimik pa jong ka school but khamtam naladi hiru te ngai khuble shi ka dei na ka benta jungi ka dei ka buram ka school mo te khamtam ka school ka bala jingai let's say naga city na sor but menta pat hangning ngi pat ba habadon kamon habadon ka jing treshitom kanum don kanu ka jing sharem kandon be ka jing job te nga aingo yo blai bat na benta jong I ame ba ayhun sha kharbi ban nge kitbo kerbiang na benta jingi bainang ya chaprang ban kiu chaprang ha ka tibril tublai akor burom bat khamtam ban long ka khna bat ka bril ka ban long berbor kata ka ban ai men sim om tang lede nam ta ki we ban long bri man bri ru ban long a good citizen na ka benta kani ka ri ka jai ben riu ka jungi ngidon kam ya ki khna jungi bat nga kemen hadu kata ba ki khun khasi jungi kilala banwan shakhmat ning ba ka jing trash tom juki